Hello samla baroh. Ka por samla ka dei ka por kaba best tam ha ka jingim jong u briew. Phi ngeit em ïa kata? Por khynnah ruh best hi, mo, best the best palat por khynnah ruh. Tang ba ka por samla em, ka jinglong samla ka dei ka por kaba kongsan tam ha ka jingim jong u briew mo. Namar ba ka saiñdur, ka saiñdur ïa ka lawei ha ka jingim jong u briew khnang ban suk lashai lashisngi mo. Bad ïa kane ka por ba phi mo, kaei kaei kaba phi leh kan long kaei kaei kaban sa long dur ha ka jingim jong phi bad ha ka future mo. Te ha kane ka por phi dei ban pyrkhat bha, phi dei ban decide bha, phi dei ban mo, haba phi shim kano kano ka rai phi dei ban pyrkhat bha, ym dei ban leh kulmar. Lada phim don, lada phim pyndonkam bha ïa kane ka por, te kan long kaei kaei kaba sngewsih bha hadien habud mo. Bad hadien haba phi la tymmen ei, haba phi phai dien phi peit ki por kiba rim phin sa babe bha, lada phim pyndonkam bha te paralok. Dei ban pyndonkam bha ka por samla mo. Dei ban shad mo. Shu ong kan. Dei ban shad, dei ban enjoy, dei ban kumta kan, nang leh ki kam basniew, leh ki kam babha, enjoy ki kam babha, khnang ba phin ym babe hadien. Por samla mo, ïoh leh lut kiei kiei, ïoh leh kai mo, ïoh peit chik. Dei ne. To shu ong mo, kum para samla, shu long tai mo, shu peit chik ei. Te mo, leh kai, enjoy, sha paralok. Kumta mo, ta ka daw ïoh pynïang shñiuh, ïoh leh kano kano ka shñiuh style ba phi kwah, tang ba lada strict ha ïing te ym lah re. Dei ne em? Lada ym strict te, ïoh leh kaba mon, tang ba ym long mo, da ym strict ha ïing ruh ym long, poi sha ka jingjot, dei ne em? Te paralok, da ñiewkor bha, da ñiewkor bha ïa kane ka por jinglong samla mo. Te ym kwah pynslem, ïa ngin ïa phai noh sha kane ka reaction video mo. Te kito kiba shu peit kane ka channel, sngewbha ban like, subscribe. Hynrei te flop bha lada phim leh kumta. Ki samla baroh, like, subscribe kane ka video mo. Khynnah rit ruh, tymmen ruh. Te ha kane ka video mynta phi la sngewthuh ïa, phi la ïohi hapoh title ruh ban react kane ka jingrwai por samla. Te ngam lah ap shuh, ïa ngin ïa peit lang. Bad sa kawei ruh la bun na phi ba la request kane ka jingrwai mo ban react. Te mynta la dei ka por, chalo paralok. Okay, are you ready paralok? Let's do this. Let's do this samla, samla kari. Khlur kari. Ïa ngin ïa sdang noh. Arman bad Andriana featuring DJ Banshan, Wanshan. Por samla. Oh, skin. Ani, la kai basketball mo. Tang ba i phong pat kumba phong tennis. Ne, oh, em phi em dei. Ajan kumba phong tennis dei. Ngam lah mutdur, ngam poi pyrkhat bad phi ban don reng. Hoi kan i phong kumba phong tennis. Ngam lah mutdur, ngam poi pyrkhat. Sngewtynnat jingrwai. Phi ban don reng. Ah, hani. I doh hana, lipstick ruh ba saw, te poi shing shibit te. Oh. Ka dei, ka dei. Dei ka por samla. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha. Nang dei ka por samla. Tara ngi dei ban ïa shad bad. Kumba ong kine ki nongrwai. Ngi dei ban ïa shad bad. Ha, por samla shad bad. Da tymmen hadien te mo la jam ki shyieng, la noh ka met, shad shuh kumno kan, da shad hap leh kumne. To te best shei kan mo. Mynta kan por samla rock ba ïoh bad. Da bi skill ki ki ruh. Oh, itynnad ka jingshad dei. Kumne, kumne. Oh. Ngim tip kaei kaban jia. Dei ban enjoy bad mynta. Yes. Woohoo. Phi dei jong nga. Nga dei jong phi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Phi dei jong nga. Nga dei jong phi. Ngin ïaineh baroh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Best da Jrai. Oh. Oh, da stun. Oh. Oh, nga ruh kwah nang ban da um tu. Wow. Hei, ri jaka, best ri jaka. Kwah leit nga ruh. Rung nam. Oh. Trim sha tu kai. Actor ba trim na ban da kan super. Te ka ji sha tu khana. Ni ba ak te Jrai haduh ruh dei. Ooh, ooh, what a move. Hei, katei pat. Katei dei ka UNI Cafe. Krep. Oh, oh, oh. Oh, skip lah. Oh, lah, dah nang. Oh. Oh, oh, oh. Wan shot, shot, ngin ïa leh sngewbha namar ka dei ka por samla. Ngin ïa shot, shot, ngin ïa leh sngewbha namar ka dei ka por samla. Oh, oh, oh. Dang te wan shot. Oh, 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 oh. Ïa leh lang ka juh ka por. Ai. Actor bad nga ma kumjuh kumjuh te ngi leh kumne. La kut phi jingrai por samla. Dang best ruh, dang shongshit ruh. Ma, dang dei por samla te ma. Flap hi kut kloi palat. Paralok. Ni, nga kwah shad shuh to jingrai. Oh, la pah kai kita. Paralok. Paralok, paralok. Oh, camera ruh la. Paralok, what a jingrwai, what a jingrwai. I love this jingrwai. Jingrwai is very, very hit, you know. I like to dance. I like to rock because I am samla. Are you samla? Yeah. Okay. Best palat paralok. Best palat por samla te ka dei sha ka por ban shad. Ym dei tang ban shad ruh. Hap leh kiwei kiwei kam ruh. Hap ïarap kam ha ïing, hap ban trei shitom. Khnang ba ka lawei jong ngi lashai hi sngi kan long kata kaei kaei kaba best ba ngin ym babe. Ma, ba haba ngi la hadien la tymmen, haba ngi phai shadien, ngi peit ki por ba mynshuwa, katno ka jingitynnad, katno ka jingenjoy. Namar ba ngi la pyndonkam bha, ym dei ban pyndonkam bakla. Kren ne em? Dei palat, uff, triem palat nga ban kren da ki por, eh. Te paralok. Itynnad bha ka video, itynnad bha. Narong shadong ki jingshad ruh. Triem palat ma. Ji wan shan, oh, ji wan shan shna beats te triem palat te. Te paralok. Ta kumta hi. Te nga sa buh ïa ka link jong kane ka jingrwai hapoh description. Nga tharai baroh na phi la ïohi ruh kane ka jingrwai. Mo, nga te nga ruh shu peit mynta. Nga la ïohi shisien, tangba khlem peit bha. Mynta dei first time ma peit bha ma. Ba nga la shad bha ruh bad phi sha, phi la ïa shad ne em paralok? Paralok samla baroh, ïa shad bad katba dang don ki sngi ki por. Bam bad kano kano jingbam ruh. Tangba ne bam than ne jingbam sih ïoh sa gastric ma. Ka jin da pat poi pat tymmen ruh la gastric te long shei kan. Ma, la flop kan ka bam ma. Ym ïoh shuh ban bam ka bam man. Tang ka daw ka jingbam ruh dei ban bam. Hap nang hi, ym dei da ban shu leh kulmar ma, tangba dei por samla. Hap nang kan. Ma, hap shalak, hap shalak. Kane. Hap shalak bha. Por samla dei ban shalak kane. Hynrei da la ngap shaei, shaei, shaei te. Ngap ïa kumne. Ah! Ïarap! Ni komik palat. To, nga shu kren kai ïa komik ra. Paralok, lada phi best kane ka reaction video, sngewbha ban ai une u like, sngewbha ban ai une u subscribe. Namar ba nga tip kane ka dei ka video kaba best. Ma, paralok samla, subscribe bad like. Te tang katta hi pynkut noh kane jingrwai. Oh em, shuwa pynkut kane jingrwai ngan tem guitar. Nang nang em tip tem guitar ruh ma. To ngin shad shad, to ngin shad shad, to ngin shad shad shad. Ngin ïaleh sngewbha namar ka dei ka por samla. Kem kata ni shano shano ruh bym ler. Ngam ler hi nga ban tem. Tem ni dei ngan sa practice bha ban tem, ngan sa tem ïa phi paidbah mo. Te tang kata ban kut noh video, ngin sa ïakynduh pat. Oh, por samla ruh dei ban pynheh ksah bha ma, kham i khan. Nga ruh dei ban pynheh ksah noh te, la jan dei por summer, summer dei ki por ban pyni khan ki ksah te ma. Ki por ban phong sotti tang katne katne. Hap pyni ki ksah ruh. Por samla kata. Ma, ta. Bye bye.